Kamlong ka kam ka besuk ya kinong nya kali banyak ling bagus surok tingar syadu penrutsla kabadai ruga jaka babarabor ka juja jing tua kindo bakumta kinong nya kali kidon kam ban hap husiar bha kenang ban lait na kanu jing mensaw ka jing jurung slap ka bala ther hakikat tu kat ni teligi benta jong ga jela haki arsngi bala dep kelapin tengen tang ya kamariang hendrai kelapin kemen ya baro kamtam ya kapung yam kabla jan rengan hakaju ka pon na jing wan uslap ubajur kala don ru jing tua kindo ha ka ba ha ka khatwei terik uchiliu ka shnong rengan ka badon halenti banle chapun usla kala ma ya jing tua kindo na yo jing te ba ha ka jing ja ki de khojung ka Federation of Khasi Jantia and Garo people riwar mi ni circle haring ka jing don lang jong ka tu ka ningut ki nong shong shnong kila le cha ka jaka ban pin kho ya ka kindo bla pra na ka jing tua jong ulum Hagani ka jingja shimla dan manu ba mensaw. Jadi,